Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka BDW International School Shillong, Day Boarding and Day Care. Admissions open. Ryngkat bad ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Ha ka 21 tarik u Nailur 2020, u Bah Pren Kurbah, uba shong basah ha ka shnong Mawlieh Laitdom, West Khasi Hills District, ryngkat bad ki bahaïing, u la aiti noh sha ka tnat Wildlife ïa ka sim kaba la wan hap ha baranda ïing jong u ha ka miet jong ka 20 tarik mynta u bnai. U Bah Pren Kurbah u la ïathuh ba katba u dang mih ban shongkai ha baranda ha ka por kumba 8 baje mynmiet, hadien ba u la dep bam, shu kyndit kynsan u la ïohi ba la wan hap kawei ka sim kaba phylla ha baranda ïing jong u, kaba um pat ju ïohi koit mynno mynno ruh ïa kum kane ka jait sim. Kumta haba u la leit peit bha ïa ka, u la kem bad la wan buh ïa ka ha ïing da kaba tap ïa ka da ka khoh. U la pyrshang ruh ban ai bam ïa ka da ka ja, ki puit bad kiwei kiwei khñiang ba ki sim ki ju bam. Hynrei kane ka sim pat kam bam satia ïa kine ki jingbam. Kumta ka step jong ka 21 tarik, ki bahaïing ki la pyntip noh sha u nonglum khubor ka Batesi TV, bad na ka liang jong u, u la pyntip noh sha ka tnat Wildlife. Haba ïakren bad ka Batesi TV, ki nongtrei ha ka tnat Wildlife na Nongstoiñ ki la ïathuh ba kane ka sim ka dei kaba la tip kyrteng kum ka Common Malayan Pied Heron. Ka sim kaba ym ju da kham ïohi shuh mynta ki por, bad na ka liang jong ki ki la pynpaw ruh ïa ka jingsngewkmen ba u Bah Pren Kurbah bad ki bahaïing ki la kloi ban pyllait im ïa kane ka sim bad ban aiti ruh sha ka tnat Wildlife. Shuh shuh u Bah Y R Synjoin, Forester Wildlife Nongstoiñ, u la ïathuh ba ïa kane ka sim yn sa pyllait ha kawei na ki Community Reserve Forest kiba don ha West Khasi Hills District, kata ha Kpoh Ejah Community Reserve Forest ne ha Mewsier Community Reserve Forest, bad ïa ka jingpyllait ïa kane ka sim yn sa leh hadien ba la ïoh jingbit na ki bor bahalor jong ka tnat Wildlife, bad hadien ba la dep test ïa kane da ki doktor ka veterinary. Ha ka jingkhmih bniah jong ki nongtrei ka tnat Wildlife, la lap ba kane ka sim ka dei kaba la don dak mynsaw na thapniang jong ka. Ka wan por 8 baje mynmiet, nang shongkai poh hangtai kan, ka wan rap, ka rap te ka lait, te ka hap la jrong ka lait. Nga shim por nga shim wa ka nam phar. Ka shah la ka shah, ta la dep shim ka shah la ka shah nga buh na siew. Nang oi phylla ka jait sim dei nga shu shim nga buh noh, nga roi noh, nga ri noh. Te sim nga ne ka ju kham don sine si ka yi de. Mar shim ka shim nga buh noh, nga tap la khoh hi. Khem step nga shim nga sa shim noh pat. Nga ai bam aïu kam leh, ai aïu kam leh. Ai de ki ja de ki puit ki khñiang ruh kam leh. Long ki nga jum ju kham ïa nga sim long nga buh kan peniti sepi kan. Kin ym duh jait de. Kin ri kin roi kin peit kin sar kan. Pynim pynheh jait pynmiang jait ine jait. Kane ka sim kaba ïoh ine i bah dei long kaba kham phylla ka ruh ka blong. Te i bah bok ni i bah no ba. Ngi na kane jong ngi ruh ngi long sngewtynnat ngi la shim ïa kane ka sim ba pynlait im. Te long ngi ai khublei shibun ïa i. Te kum kine te ngi sha ki kham da issue ang ni ha ïu ha ri Khasi kan. Te ki stang dang khat lano kine ki la ïan duh jait man kum long ki. Kine ki la ngan hang ta ki ha ka extinct species man. Endangered species. Ba kum kine kum issue te hang ta. Te kine shu wan poi te kumno mynta la de jan de ta ka por ba kin ïa long ha por kam ba por jong ki por migration phi mynta. Naduh October ki la sdang ban long kin ïa wad jaka kan, wad jaka, jaka sam tu shipor ki wan kai. Te ini wan sniewbok wan hap kumne hangne te non ïa ba bok ïa kynduh si ba i ba. I ki jait sim, ki jait mla, jait jingthaw ba im te ngi la ïoh mynta ka sngi ban ïa shim ïa kane ban ïa leh sumar kane la da i don kano kano jingshitom. Ka message ba nga don ban ong te ba kin nang kiwei kiwei ruh ba ki ba ïoh kum kine ki jait jingthaw kiba im shakta shakta ki dei ban pynneh pynsah, ki dei ban shim ban sumar sumar kane. Ban ym leh beiñ ïa ki namar ki ruh ki dei ki jingthaw kiba im, ki dei ki paralok jong ngi hi. La ka jingim lang ha ki jingthaw ba im kan. Kata nga da sngewtynnat shibun ba wi ni ba i la kloi ban pyntip ïa ngi. Lei ban na kiwei kiba bym don ïa kata jingsngew te ki la shu sngew la ka sngap kumto. Te nga sngewtynnat shibun, ai khublei ni ba i la long i la aiti la pyntip sha ngi kan kloi kloi. Namar ba ka rukom long ka jinglong ïa ka ting i ka la kham long tlot ka rukom long. Ïa kane ka sim te ngi la phah leit peit doktor shuwa ha veterinary. Te lada jia ba ka i khlaiñ i shait te ngin ïa pynlait noh sha ka jaka ba i kham ju shong ju sah i kit. ïa ka natural habitat jong ki. Na kane jong ngi ki la don ïa kine ki khlaw reserve, community reserve, ha kitu ki mut ban leit pyllait ngi. Namar ba ki long kham safe na ka bynta jong ki. Jia ba ka don ka jingaïu te ngin hap phah sumar shuwa.